Hadien ba na ka liang ka sorkar ka la pyrshang ïa ka jingwanrah ïa ka lynti rel ha Jaintia, ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization mynta ka sngi haba kren sha u Garo News u la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka lynti rel kaba la pyrshang ban wanrah da ka sorkar ha Jaintia hadien ka jingjur ka jingpyrshah lynti rel ha Ri Bhoi ha u snem 2013. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka seng HITO u samla Donbok Dkhar u la ong ba lada ka dei ka rel kit briew ne kit mar, lada ka dei ka lynti ha Jaintia ne ha Ri Bhoi, ka dei hi ka rel ban kit mynder. U la ong ruh wat mynta bym pat don rel ruh ka jingrung ki mynder ka jur, kumta lada wan sa ka rel ngin sa shah tyllep. Shuh shuh u samla Donbok u la ong ruh ban pynkylluid ïa ka sor Shillong ka rel kam don bynta ei ei, hynrei ban weng ïa ki ïing ha European wat ban kylluid ka sor. U samla Donbok Dkhar u la bynrap ruh ba ka seng hi kan ïai pyrshah ïa ka lynti rel katba ym pat lah ban wanrah ïa ki aiñ kiba biang ban teh lakam ïa ka jingwan kyrthep ki mynder. Ha kajuh ka por u la kyntu ruh ïa ka sorkar ban pynskhem shuwa ïa ki aiñ bad na ka bynta ki jaitbynriew la jong shuwa ban pyrkhat ïa kita kiwei pat ki mat ka roi ka par. Paul Sangma u la ong ba katkum ka lad pathai khubor ki la fail ban wanrah ïa kata ka lynti rel ïa na kata ka railway hapoh Byrnihat bad mynta ki sdang na Jaintia. Kato ka jingkren ka dei tang ban pynpharia ïa ki Pnar bad ki Khynriat. Te nga kren kumta namar ba ngi naduh mynshuwa la hikai ïa ngi bad ki kot bapher bapher ngi lap ba Khynriam u Pnar u Bhoi War u dei pait ki bayar. Lada ka dei ha Byrni, lada ka dei hapoh Ri Lum Jaintia Khliehriat ngi dang hap ki Khasi. Hynrei ka statement kato kaba u kren ka long kaba kumno ban divide and rule kumba leh ka British ha ka por ka duty. Te ngi na ka liang ka jong ngi, lada ka sorkar ka kloi ban wanrah ïa kita ki aiñ ki kanun kumba ïa ka Inner Line Permit. Kane ïa kaba ngi ang thmu ka dei ka Government of Accession kaba la dep ïa soi ki CM jong ka 25 hima. Bad kaba kynthup lang kato ka por jong ka Jaintia National Conference ba kin ïa don bynta bad kane ka Federation of Khasi State. Te lada ka sorkar India, ka sorkar Meghalaya ka kloi ban bud dien ïa kato kaba la dep direct da ka National Commission for Scheduled Tribe ïa ka NCST kaba sah pat hapoh Secretariat. Te ngi ngim don jingwit ïa kata ka lynti rel. Hynrei lada ka sorkar hi kam pat ktah ïa kato kaba ka direct ka NCST lane ban wanrah ïa kata ka ILP lane ki kyndon ki ban teh ïa ka jingwan rung kyrthep ki mynder, te ngi ngin don ba ka pyrshah ba ïa ka lynti rel lada ka dei ka lynti ban kit marbam lane ka lynti ban ïaid lane ban kit briew ïa lyngba da ka rel. Te phi la ïohi na ka por sha ka por ba hooid ngi la sakhi ïa ka jingdheng kali ha sor. Teng teng ngi don hi ka jingsngew ba kumno ngin wad ki lad, kita ki lad ki lynti ban pyllait na kane ka jingdheng kali hapoh sor. Bad nangta ba kham ïa ka sor Shillong. Ka jingwanrah ïa ka lynti rel kam da dei than ban ease ïa kata ka traffic. Hynrei lada ka sorkar hi ka kwah bun kine ki European wards khamtam hangne hapoh PB ki lah ban evict noh lane rat noh ïa ki ïing ban pynheh lane ban expand. Haba ki la buh ïa kane ka New Shillong ruh hynrei kane ka government ka long ka fail, kam lah ban teh lakam. Te bad sa kawei ruh lada ka wan ka lynti rel haba tang mynta phi la ïohi lada don kano kano ka jingjia ïa u khynnah Khasi bad ki nongwei, lada jia ei lada ai FIR u Khasi ïa u Khasi kim consider shim ïa u nongwei. Te pyrkhat phi ha ka rel lei ym dei u pulit u ban peit, hynrei ki dei na ki CISF. Te ka mut hangto lei ki dei ki briew kiba la bar, te kumno kin lah ban teh lakam. Te kat bym pat wan hi ka aiñ ka kanun kaba biang bad kat bym pat lah hi ban implement ïa kato ka directive jong NCST ban kren ïa ka Information Accession, ngi na ka liang jong ka seng ngin ym shah da lei lei ruh. Lada donkam ba ngin ïa peit bad ïa ka jingim ruh ngin ïa peit na ka bynta ka daw ba ngin ym shah ban wan kita lynti rel hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep.